Kubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong Kawa umngot kadai kawa ka bapawnam bha amtang hapo kani ka jilla Meghalaya hanrei wat shiki benta bapher jongkari Indiaru uba Allen West Kharkongor uba dai waine ki bapai khmat ban kintiu yaki kam jingo kai perthai hapo kani ka jilla ulo ong bakawa umngot kadai ka benta baki wairu ki breu ki benabar ka jilla but wat ki bashabar kari Indiaru ki tibha ya ka jilla Meghalaya lingba kani ka wa kabalong ka waini ki wa ka ba khring bha ya ki kam jingo kai perthai uba Allen West uba ajing karshan bha ya ka Joint Action Committee against umngot hydroelectrical project kaba persha ya ka jing thumu jong ka sarkar jilla ban den ya ka wa umngot uloong bakawa umngot ki jingking jeri bat kasnong maulenong ki dai ki benta ban kring ki pai ba ki banabar ka jella bat na ki wai kiri na satlak ka perthai susu uloong ru baka jing thmu jong ka sarkar jella ban den yakane ka wa kan kta bha ya ka kamai ka ji jong ki pai ba ki ba im kamai jakpo nakane ka wa lingba ki kam jingo kai perthai Umuwi ni kinopusyan ni KJC, umuwi ni kinopagong KJC ru. Hindi mo haba kajingyan doon butajong nga KJC, amdi upajaka, amdi unang rep, amdi tipang di Rio Botre, ni kakam tourism state jungi. Te hakajingyan kiran badi ba prestun ngala pensyai haba kuwi unang rep. Haba kuliah bahaya ka history dan ni evolution jung tourism state jungi. Kita mahu bahawa hagi senam ajar katway kata, turis kibawan sama state jungi kibawan tangkil pun, buat kibabun kibawan hagi ni kibawan dia, menpek uslap suara, ini men enjoy yang ni penat Mariam. Mereka bersetunat bahawa nadu senam ajar katlai kat saw seneng, kemudian itu ahli, ketika iong hagi kibor ajar katway kata katlai, kini kibawan telang kini off season. Kemudian ada naik Oktober, ada naik Feb. Imju turis banwan sa state jongi. Re haus nam arajar khatlai khatsau seneng. Kabastunat kalong ba ha state jongi imju dan off season. Kemudian kamai la muno la jan baro khatar banai. Ani thu ifi ka daw ja yu ha kitu isnam arajar khatlai khatsau kami kawa umngot. Kuman suang na ifi ka state jongi ka dan likely ki asset ba kongsan ke tourism. Banikong ketika jingking jeri, baar ketika jingpau juga baulong cleanest village in Asia. Apalagi ngalak bandong ba ketika nak tahu jong crystal clear water jong dari buat mungkin. Hakaba it has become an asset di masjid ini USP. Te ngalapan snow iba prestung ang ba ka concern kami tentang livelihood yang diberi kuasa hasil yang berdikawa muat andi habo baru arliang jong buat muat. Try jaka ba im nak tourism ang tiga jaka ndai fin sutu syairu baladangi do ya kawa ngot ta ya jakpo jong iba trade tourism jong state bora kuwai bakon thopi ki guides bakon thopi ki nonya kali bakon thopi ki tour operator dang sen ngila yelong ka jalang la jong hapeng ki trade tourism ka state ba torkhot ikan tau ikan concern ba lada ta ya kawa ngot kan long tourist ki te ngimdon hakabuar wan ajing mot buat ni kasarkar ngi kuat menong ba kumangong ipimtan atrai kan ni kuat umat kolong turis ki bangin du no ya kuwi ka aset fungsan e jong state jongi buat kasarkar ke dipan perhat kham khiai kan ni kham tam ba ka Meghalaya ka pau ka state haka tourism map jong ri India bro ko we perthai bro ko we natrai kan ni kamram jongi stakeholder ba kasarkar ru ban conserve iki aset jongi ban maintain iki inde ban mai no iki natrai ka jing pun khut ani ka jing pun pen bu ya ka jing ma ha ko ba muat la ban ya compare ba ka jing pun thut ya ka jing king jri te natrai ba prestun tan la sufu hai ka jing jonga ba ngim ku apa ni phai biang sia kata sia kitu islam ka bani kamai tang rio punai ring kanjen la sutunat pasti kan insure issue ba ka tourism ni kan don off season
Bagi kami kan membuat keadaan. Di sisi sini, nilai keren bahang yang please consider benung kita ibu angot. Buat ada ngim persia, ngamde beribu persia ikan sinadam. Dam is necessary. We live in an age of technology. Keba waktu ikhti jongi lu banyak kai kena depend on electricity. Isu tu ikan judot kam juga setiap jongi ban pen he isu yang ni power generation. Tamang isu apa orang at least do not touch umat. Leave it. Kumba kalong. Nomor ba ngatrai lah di kita kalong turis ni maom. Ti ngatrai ke sarkar kan sa berhak hai kan ni. Was pernah kalong ba iba presiden ila suatu syai kata kejengkeran jeng aru ba ila pular ba dia kan ke isu isara pok kabinet di ngatrai in the way lagi ba pensyai pok kabinet dia kejeng sad umat ba ban kong ro ke sarkar ba beli ban senai kan ni adap kan ni